gede banai ke borom sutrai. Haleluya kum do mei filang. Ya ro itrai. Ti ladangan plalut hang ne barok ngam tuan pot trai barok simit ro kamkut. Ya ka ai ka ba. Kejing ya sem jonga hak bang ya lanti bat utrai han rengan su ya thu lengkot tang ya kejing ja hakani hi ke janmit. Kata kalong ba meni mar supoi hang ne kejing ya seng bayo i tik yu i ngam la su ban yeng. Ngam la su ban yeng la kham slem hi nama katan keni kesengkai saduk sakho siu satrai kpo ngam la su ban yeng. Han rei hakani ka por ngasngau kata kejing sting barok na duk sengkai haduk kho siu. Ya ro utrai. Lalangan playa ka ai ka bang ayo ya kejing penkia kani ka tayo balak dep lengba kani ka YouTube channel ka bang ayo i ni pastor ba iduai ya ka bat ka pniang bat ngaru ngalabuk kti ya kata ka pniang namar ngadon hapreng kejing pang. Ngadon hapreng kejing sistem ka bajur hakini ki tayo balak lek ini kisngi ki balak lek bat kata kejing pang ka ba wan haka met jonga ka ba ngatrai don doktor sisa balak ban penkia yang namar kata kejing pang kalong per na ki wei kejing pang ala yo jing tip naman sim jong try ba kata kejing pang kata kejing pang hier pateng hanrai ai ngu yo try habang hakata ka por kat ba kadon kejing sistem ka bajur kata kataru hanrai kata ka mensim jonga ka sukwa iya ka ba ngan sim ya ka maubay bat ngan ngapliat ya kini ki YouTube channel jong ki beriu jong blay bat ngalap keng ba i pastor i penduai ya ka bat ka pniang bat i ongru hang tu ba pin bukti ya ka pniang lan ya ka ngan duai tingala ko ngu iya kata kejing ong jong i ngala bukti bat Maria dep kejing duai jong i ngakalan lut barok ya kan ka sadem khamtam ka sengkai ki ko siu barok ki badon jing stom bat kat bangrang kelan da kata ka pniang ka ba breu jong blai uduai bat nganga bukti hang tangas ngau ya kejing saaj ka met ka jonga ngale tu i pastori kata ka wan kejing saaj hakata ka jaka ka bangal kelan da ka pniang bat naduk kata ka por ngayo jing penkia. Haleluya. Ya ro yutrai namar ba haki artayo ngelak di dawai bat kat bangrang dik kata ka dawai kanang jur bat kata ka jing pang hier pateng ka bangala yo jing tip kadai ka jing pang sahyo ka ba jenjar ban penkia te henrai nga ai ngu yo trai ba open tip ya kata bat lengba kat jing penslek jong kata ka pniang bi pastor iduai bat sisa ka kamba ke jong blai ka trei ka khot met jonga duk kata ka por ngiyo snawi ke jing sting haleluya haka met jonga ke sadem jonga ke jing king bayong jong ka kli ke jing tha jong ka met ka phat barok kila do hanrai ka basa hanga hakini kisngi ka daitang ka jing telot hi arang ya thu menai kong iba hoi ngalai okya hanrai ka jing telot ka don ka met jonga hanrai hakan ni ka klip mat ngam yo sngo syuk ka jing telot haleluya ya ro ikra haleluya blai chungi long blai bakrau haleluya haleluya Blay un kar kui fi mei blay un kar kui fi gede ge shakli chun trai ke ba yet ke ba ju yang ba ju kar shamang ge ching dwa yang ni ko por shi ko por but ba blay la is ne shi sha ila dab youthu inga ke ke ba blay le ha ge ge to yo ila tia pang marwei ri blay wan pen kya da ko penang ba yo i amen blay kar kui fi mei ko blay shi bon ni su it palan blay kar kui fi ko blay shi bon mei ta blay kar ku hallelujah ngatip shi bon na pi
Ko bang orang pingam dan kam bangan jen ngakwa ya kal jengmong willing pinga smutu ba beliau lale EAV. Ribat ngam dan ko puar na barga tanga na pila da pilang long willing se sim ke sngi ke bela syai manta ke puar ke layat. Ko beli sibon mei ya ke jeng pelaj bi ka long ke jeng mentoy ke jeng kerku ke ba krau. Amen. Ang tap ti ke ba jami di kon jong beli. Hallelujah. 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 Ko beli sibon beli kerku bi. Beli sibon. Uplay bagi sakri uday ujo menin menta sebom jukut ubale iki juk hikamba. Hallelujah. Hallelujah. La kwa mo nang pi ki kon tebre ki singi ke blesai. One day ke jing angnut. One day ke jing angnut ke bangin tuai ya ke jing penkia ngi tuai ya ke jing pedang yu men si makut ke jing treba pelau men si makut.